sah shishian pat ngapediang sngi bha ya phi sha kane ka channel layashan lang channel pat lada phi sngi tanat sngi bha share, like and subscribe kublai shibun. Watlanga imha ka jingduk labung kisni kibem jusuk Menrenga tresi tom brabor ban iyo jing im kabakordor Kaspah pyrthei ngam dor Hendrei ka hokai ïing rasong Watlaki wai ki peti bait Ngam ju pen sniu yaki ngam ke Miet bat sngi ngatur hakakam kpoh thylli bangan pynkdang wat ïing kalong bajot ratai batila kapor ngam ju tynkai kaspah pyrthei ngam don Hendrei ka hokai ïing rasong wat laki wei ki peti bain ngam ju pen skiu yaki ngam ke Chak matuat langadu lau syau ta